Hadian ba ke district administration jong ke east hasil district kala penjari ya ke curfew nado ke prabaje minit jong ke khatsan tarik unailar batang hadian sikenta EA kalami ke jeng huri hura ke bajorba hamulai nongkwar hapeleng kinong snong jong ke mulai nongkwar bat pulit CRPF ki babu kam hajaka jong ke arts and culture ke badan hamulai nongkwar katkum ke jinget ho kinong snong jong ke mulai nongkwar sikin hon ki pulit jong ke CRPF kilayat hamulai nongkwar bat hadian ke jingkong mau kabalami apeleng ki samla bat kini ki pulit CRPF bat hadian kini ki pulit CRPF kila khebhor bat kila kong mau laphang bat penjulor ya bon ki yeng kisem jong ki breu lem bat kidukan bat ki kali ki ba penyang haplau yeng ne karkhanam hagani ke jingja bon teli ki yeng ki ba halat thlong hadu mulai petrol pump ki ba block 7 block 8 block 9 bat block 10 jong mulai nongkwar lem bat kawai ka kali jong ka kot khobon mau phor kila julor Tagai ka baja men miet hang ni ala thlong bat ha kiwi pat kidong jong ka sinong mulan par ka jongi ha ka ba kala don ka jingrong jubor lagi bor jong ka an ki belong ki CRPF hang thia na mulan par blok 9 tia ka bedai ba kani ka benta pun ki pat ba nong song sinong iben pa ka jing susi marba na kalyang jong ka an hirang perkhat bakum ka sinong inyo ya ka jingeda kum ka sinong inyo ya ka jing singai kum kani ka por tenrei pemban kum laja kisnam ke belalaj kadon ka jingrung jubor jong ki CRP nang thien lam flong ba ki wei ki dong jong mulan kwar bat hang ne men miet ladap ye don hang ne kini asngau di kili jong di skor ya ka jing linyar ya ka jing hla jong ki brio kani surak nado nan nge mulan thlong hang do hang tiap terpam baro ane sinong jongi kamtam ki basa harus surak kim simnang yo thia asu bro simet ki klong kna ki dap da jing sir namar kim tip ayu kanja ya ki yeng sem ki jongki bat mene dang sipang ida wan pai ang thi halam thlong ngira rung ki katuk ni li yeng li ka don ka jing pen pai ki jing penjulor ki yeng ki sam nyamar ba ka jing wan bat ka jing kong mau menen miet kam dai shu tang ni national jongi henry kani ngira pano ketika maran thma man badan ki jing ki hang ni hari kasi kamtam shulong talat thlong bat ka mula petrol pump ki dei ki maran thma tenrei nakalyang jongi ki pat ba nong sesang ngidang kami nanti ba kumno nakalyang jong sorka kanum pha igitu ki CRP terei gendet menen tang sudom kamiet hang ne lalang ki CRP sikit ba ki dei gitu ki ba pensirai yaki ngila nong kina samla mo ki bang khluj hi ba tu ka situation men ka long tense ka tu ka situation men kala pendam hai ki brio tingina mot ba lakum nukum nak yang jong sorka kan cimkia bandung pelang bandung penyak hamtam nai yak siapi nomor banyak keren yak dak kirun situ kibuan ba kirang ba dong minen nang ni blok nai habala ja kiele ban mi ribuan na kiru kisha berngam kisha berset bar kisha be sya po iya de halo kani ke benta kumki nong sang sinong jong ka mula nong par kan kap da kong ni beli tiket pak ya ke district administration mak cimkia ya kani ke benta balakum nukum enai penyat enai pendon CRP su hai kilin tisnong jong ka sinong mula jongi kamtam hakni ke GS jong ka sinong mula nongkwar marku mong kalong ka center point ka ba buon sien habaja kini jingja kalong kamadan thma bat ka penting pensier ka pensmi kamtam me ikinong sinong jong ni ka sinong ka jongi bat kamtam kini ke bisong haru surak hadu menam step buon ki kimsim nanang yo khiasu nakalyang kinong ilam sinong ki bakun thup na do urang ba sinong ka mulai nongkwar kiseng samla mulai nongkwar lembar UMLA ka mulai uba piti saw kami kila dawa na kasorkar jela bakili benweng no asisendan ya ka CRPF kam kebadan ha kate ka sinong bat ka jingweng ru ya kate ka CRPF kam kade benlong no marmar namar lada ki pulit CRPF kidang don ha kane ka jaka kanang bu jingma bat pensyong siir ya ka sinong kathau ba ka jingdon jogli CRP kam kebadan hari nongkwar kalong ka mau junthut namta ka imlang salang ka jongi ladang ipai kisnam ki bal alet ka jingwan rung tombor ki CRP kumbakala jaru haduk ini si bamenta kabaki dan kirang bakdong kila ayalam wat haduk haying kila alik ban bom ban tiet ikna samla jongi teng kliang jongi ni pedam jur ya ka jing le jong ki CRPF leni na kakam po nang kwar jongi ten kliang jongi hi tangkata ka bakadu hi kadai ba lakum kumnu ikarpa ya yamale MDC jong ka thang jongi ba insobha ban karpa ban lam sakmat ban wengno sisendan ya kanik CRPF kam napo snong na kwar ka jongi haka juga po nakaliang UMLA ka mulai dang step jong ka khando terik ulalet jurip ya kani ka jaka ber ulak kular ha kinong song sinong kibalangat ha kani ka apon na kani ka jingja bo unsa ai ka jingerap ya ki na ka MLA scheme
di kalong ke ba nakalang jonga ka don ka sukya ba kum nung ikmat to kawai ka ka jing nekput ba ka jing lepalat nakalang jong CRP kawai baki rung hapo ki rung haki yang sem jang kibrio kenapan pat kalong ya ka yit bat ikwe jinon kam kabar kalau baki don kalong don kidukan ki ba nakalang joki kenapan para kadon kidukan ba nakaliang jong CRP kalong dah kabut kila ya kenjat kidukan di kidon pede kalong kikali hapo jong hang tu ajan hang tu ngam tip syuk ki bom ne kuang mau ne kila nur ki don kikali do gigit kila pat kidon ki jisibiru ngi skam kila i kum tu ki jisibiru kala pat kum tu bat kidon ru mon nakaliang jong ka kidon ru nakaliang jong mensau mata kasih gila nakaliang jong tiuman sa kali Sumarno di sibun ke gibala jang tiap po jong manong kwar akan di blok karga 7 8 9 10 barngi jong katuka katuka jaga hang tu kade po kalat klong di nakaliang jong ha kabadi bajin jam mit ngaparamjur ya kajing jam na kamit bat kawai hi permanent solution ka banda nakaliang jong nakaliang snong gila isi gila ya perkhat ban sa sim dakara dekat wasang samla kalong bandawai ke sorka berbengno ke CRP nang thian po naglan jil nan ke jaka basa ju CRP mentah namar hang thi po ada ke jaka ju CRP hang thi pin i kalong bak CRP ke dalam tu ke jaka bat kawai kalong ka threat ba ka jing ting da ka bata ki nong song snong ki ba nang ni ter mata ba nan ni po no kwar ban po yang thi ke jaka ba khabia lang ba na snong ki thau jing nam na snong ki thau jing ki brio di kebenak basa teng iwan yang tai teng benda kaliang joki la ban ong imat kadon ka bumbang babit hang yang tai i kinong snong teng kadong ki bom pemesau bat kini kitai di nakaliang jok snong hi kada dawa ban weng do CRP nang thia banda kaliang jom ikmat ru nakaliang jwa ngas tho ka cha home minister nakaban weng do matai yak CRP nang thia namata ka jingsuk namata ka jingsan ka brijing pagba